Parlok barok ningkong ngai ko blai yapi. Ki baju kerja ni kena channel ke jonga na trap imai channel. Ban ngai dru ba pidana pedang kamet ke bekoi ke bekia daga jing sumar ublai. Ban ngai scam baki aka barok pi joma dru iki kamba iki jong blai ha ke jing em jong pi ha ki no ki benta ki ba pi mal ane pi syam. Ban menta kanang ban Islam ninya pai syakawai pakat topics lane ka benta ka badan kamha kabangi kum kejak benringi kerdu akan ikisngi. Berkata kalau ka benta syapang unong yalam, berkakamram unong yalam. Tingnya paling kot menta syapang kene ka kamram, baraka juga puar ngapidang sngop haru iki jing ai jing mot jing pi lang bagi comments, iwei pa iwei, kuble shibon. Tingnya pai syaka kamram unong yalam. Haba ong unong yalam hanni ngamut bat ngam thau. Tang ya urang ba uday ban yalam, Henry kene ka thau salon sar, wat ya ki kin thai ru ki badan da ka bor berkasam ban yalam ha ka no ka kin hun lane ka seng ha ba ong unong yalam udan ka benta ka bakhya bha hadu kata ya ka bala benshet ha ka terpeng jong u lane jongka la ban long ha ka no ka benta ba udai ban yalam kala ban long ha ki kam snong kam thau ha ka em lang sa lang lane ki kam niam ki seng wat aga sensyar kadaru ki don ya unong yalam kenang ba unong yalam ula ban yalam ya ki pat ba sya kalenti ba bha sya kalenti jong ka jing sup ka jing kmen ba ka jing tap roi kerhai ya kalenti ban pen thmai sya kata kalenti ba dan jing mut jing mentoi shwa ban le ya kano ban kup ya ka kerdan nong yalam kadai ka kerdan ka bahakli kakerdan ka badan buram bha hadu kata-kata bat kadai ru kakerdan bakalenti ka ba udai ban yangan kum unong yalam ilong ki badap de kisya ki bathar ya ka mensim Henry om ya ka do hateng ki don ki kintien ki ba unong yalam uha ban mat ban ya kendu wat hadu bagi pensngusi ya ka jengmut jeng perkhat bat ka mensim jong unong yalam ka ktien ka ong ya ka pan singat on penpong ha ka kli unong yalam tang bawat ai bakan sop sarang ya kata ka pan singat kumno banlong unong yalam ha ka no ka kenhun ne ka seng kam dei ka kam ka besuk namar balai ka baningkong hi ka long ba unong yalam uhab bandon ya kata ka dor kum unong yalam ne kata ka quality of a leadership nadu ka jinglong udai banlong ubayaj adkar bha hakiliang baro umdai ru banlong ubasya khanas niu hakiba kumne kumtai haka purthai nang ta udai bandon ru ka jingnang jingtip kumno ban yalam ya ki basya yalam bat udai pat banlong ubapet perman bha ya ki ki ban sawan unong yalam udai bandon ru ya kata ka bor sensyar halola die ha kepala penkamti ya uban ket ya kakam bat udai ru banlong ubaslur bat ubam khopot ban keren ya kano ka jing shisha ubalen ya ka bam shisha uba penpau ya ka jing shisha unong yalam hi berbor udai banlong ubas ngap lem ya ka jing pen inuk sa babha jong ki wei kum ki long shwa man shwa ki he ki san ki temen ki kro ne wat ki badang ya ringkat boru haba kadai ka jingpen ka babha bat ka basyong nia om tang balong unong yalam unshubat bor yala ka kam halaki kiti unong yalam udai banlong ru ubayaisha hagi ke baro namar kum unong yalam hingin syam lai pojat ki jing sya kren jing sya ken tho haka por bu ubat ya ka kam nong yalam udai pat bandan ya ka mensim basngaurit namar ka jing start ka syong haga jing sngorit ubreu kaburam kalaj aswa ka jing sngorit pat kanong jong ka jing sngorit kalong kaspa ka badap kerhai ha ka jing em udai bandan ru ya ka jing ka jing sbon ka jing sngus kham pat ubam dan ka jing sya liang khmat yano namar unong yalam udai banlong ru ubasian kum ubsen pat ubajamnut kum kaparo kadonur kabasian kayo jing tip bat kishkor jong ubastan kiwan jing tip Padai banlong ru ubat tiap breu tiap lai ubat kiar na ki jing di bapen bo ai ya ka jing em ka jong unong yalam ka kamram unong yalam kumbalong kikmi hayeng hasam kumtaru ulong unong yalam
Habalong nong yalam ude bandan ningkong ya kata ka jingkit kli ka bangikot aktin nong way ka responsibility. Ude bandan ningkong ya kata bat ude bantip ru ya ka jinglong jingman ki pat ba basya yalam hato kilong ki bakumno. Lada kide ki kena ki samla kilong kmi kilong kpa. Ude ban long ru ubala ban penyaper yala dia nakawai ka kerdan syakawai pat ka kerdan. Katkum ka jinglong jong kito ki buriu ki ba u yalam. Unong yalam dai ru ban pen ithan ya ka dor ka basngusi lane ka dor khamat ka ba bitar hai ki pai ba basya yalam. Kane ka jing pen ithan ya kane ka penduk mensim ya ka basya yalam. Bat udai ru ban pen ya ka dor khamat ka ba kemen bat ba udai ban yishim bentalem ru ha ka jing ka ba ki pai ba bu yalam ki ya gendu. Uday ban long uba pen ya ka jinglong job kum unong yalam uba ken sai. Uday ru bandan ka jing ka jing shanya na ka bantai ki pai ba bu yalam. Bat uday ru ban pen pau ya ka jing salon sar ya barok bat amday bandan ka no ka men sim sniu ban pen her kupot ya kino ki pai ba ki ba u yalam. Kata ka de ka kamram unong yalam. Pat kawai pat ka benta kalong ka jingma ya unang yalam. Unang yalam ude ban long uba perkhat bun sin shwa ba unle ne rai ya kano ka ba uyalam. Yo ba uyalam bakala yu pat ba. Amdan ka jing bakala ka ba kham kraw tam ha ka perthai ana ha ka jing ubreu. Laj no na ka ba yalam bakala ya ki pat ba. Unang yalam dai than ban shushim kelyang ya ki jing tip nang ne nang tai klem da wat binia. Dala de ya ki jing shisha baro. Namar kane ka don ka jingma. Bat udai ru ban klet ba don ka bor ka pas kam ban sya pen bi no hakis jadu ka spa. Ki babun sin hakini ki sngi menta ki nong yalam jangi isya pen bi hakis jadu jong ki bor jong ka spa. Nang tangi kelalong ki nong yalam ki ba matla ya ka jing shisha. Ki ba yo ya ka bam shisha. Unang yalam uday ru ban klet sisendan ya kata ka bangikhat ka malade lane ka hanga. Kum unang yalam kaspa bat ka jing sarong kalong ka wei ne ka jing ka bakrau. Bat ka jing ma bakrau tam ya unang yalam. Ka jing sarong ka julet haswa ka jing penjat. Bat ka jing ngomeng pan haswa ka jing kelan. Bun kiwei ki nong yalam ki bala kerta bha. Kisyam bat sengotu kambha ya ka jinglong ka dor unong yalam. Bat ka wei ni ki bakong santam ha ka dor ka jinglong nong yalam. Kadai ban long ba unong yalam ude ban kelet ya ka spa. Andre ban bu ya ki basya yalam hakmat. Namar balai bun sina ka jinglong nong yalam jongi ngiken mau kindiang ya ka spa syakmat re ngi bu yu pai ba syadin. Kata sngop hama yang ngam de bangaken no yano renga keren kat kum kajing yoi. Namar balai kane kaspa bangi yo menta kam dei setia kaspa kabalaban penhun ya kajing kajongi. Ndai kaspa kabalaban penhun ya kajing kam dei setia kane kaspa kabangi ngidan. Ndai kade kata kaspa kabangi dan kajing ya dei kabacan pat upai ba baro. Namar ladaki breu baro kibadan ke lang salang ke shnong ka thau hakino kino ki benta. Gila yang abad ya pi kata ka jing jongki kade ka spa ba ka ba kham kor ban ya ka spa jadu jong ka perthai ki bawan leng ba ka bamsat kata kade ka dor ka jong nong yalam. Namar ken mau tang ka wei ha ka kam nong yalam sipun ngin mat ki jing sha kan tho ki jing sha ka dokti ki jing sha kren ban ndai ngem dai ban pun snau ya kata nyau ya kita ki jing kren ban ki jing kan tho. Kum ki wei ni ki jing hikai bakrau tam haga jingem. Ubreu klem ki jing bakla bar klem ki jing kan tho ulong kum ka school klem dan ki jing hikai.